MeghalayaPost.news. Ban ym duh jait ki dawai tynrai bad ban dang pynkhlaiñ ïa ki rukom sumar tynrai tang da ki dawai kymbat ba ïoh na Ri Lum Khasi Jaiñtia, ka Dr. Philing Myntoi-Lang Herbal Care Society ha ka sngi Saitjaiñ ka la pynlong da ka jingïakynduh lang jong baroh kito kiba sumar tynrai bad ruh kito kiba la ïoh jingkoit na ka jingsumar lyngba ki dawai kymbat. Ïa kane ka jingïakynduh lang la pynlong ha madan Umsning ha kaba la don ryngkat lang u Chairman ka Umsning Town Dorbar u Bah Rocky Kylla, u Dr. Philing Rynjah bad kynthup kiwei kiwei ki nongsumar tynrai na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia. Ha kane ka sngi la don ruh kito kiba la wan ban phla paidbah ba ki la ïoh jingkoit na ka jingsumar tynrai lyngba ki dawai kymbat bad ka jingsumar tynrai ïa ki jait jingpang bapher bapher kaba dei tang lyngba ka jingsumar tynrai da ki dawai kymbat. Ki jait jingpang kiba ju sumar tynrai kumba la pynpaw ha kane ka sngi ki kynthup naduh ka jingpang maw ha u khlai, ka jingpang ïap shiliang, ka jingpang stem, ka jingshah dait bseiñ, ka jingshah dait ksew, ka jingpang bampong, ka jingkhluit ding, kiba pang dap lyer, ki jingpang ba mih khñiang ha ka met bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi na ka liang ka Dr. Philing Myntoi-Lang Herbal Care Society ka la sam ruh ïa ki symbai dawai kymbat sha kito ki nongsumar tynrai kiba ju sumar ïa kito ki jait jingpang bapher bapher. Kane ka jingpynlong ïa kane ka jingkynduh lang ruh ka long kawei na ka thong ba lyngba katei ka society ki angnud ban pynneh pynsah ïa ka rukom sumar tynrai bad khamtam ban ïada kyrpang ïa ki dawai kymbat bapher bapher ba lah ban ïoh na kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Shuh shuh ha kane ka sngi na ka kynhun jong kane ka Dr. Philing Myntoi-Lang Herbal Care Society ki la sam paidbah ïa u symbai dawai uba ïarap ïa ki jait jingpang bapher bapher. Nongstoiñ. Bad nga ai dawai hapoh Nongstoiñ. Bad mynshuwa nga la ai dawai hapoh Nongjri. Bad nga sumar ïa kito ki briew kiba pang bad kiba mih khñiang bad kiba don maw, don maw ksang, don maw khlai. Te bun ki briew kiba la mih ïa kine ki maw ba don hapoh jong ki, maw ksang bad maw khlai. Shibun ki la mih, kiba na Sunapahar ruh, na Riangdo Sunapahar ruh, lai ngut saw ngut ki la mih ïa kine ki maw, maw ksang. Te ki la wan ai pynshisha bad nga ïa kine ki maw ba mih na ki. Te tang kata nga la trei, nga la wan training hangne bad i Mama Rynjah hangne ha naduh u snem 2023. Te naduh mynta ruh nga dang shu shim dawai, nga shu pynïaid ïa i dawai jong ine i Mama kaba jah bha. Bad lada phler ding ruh, u don u khun ksiew jong nga uba phler da ka umthnam. Hynrei shu wan shim dawai nangne te tang shu la tah ïa kane ka dawai Mama, mynta um don shuh kane ka jingsoh khliang, u la jah bha. Te nga tah lyngba katu ka dawai. Te nga ïoh ïa ka jingkoit jong ka jingkhmat jong nga. Te peit shane, ine ka khmat jong i la shi snem. Ym nang i shuh, la leh lut. Tang ba i bapli Kynrad i ïoh ïa ka dawai ba wan thied na dukan jong i, i tah da kata. Te shu ïoh jingkyrmen haduh kat mynta, i ïoh jingkoit jingkhiah, te mynta i la long nongsumar briew ruh. Hynrei la jukut jingmut na ïing, la ïa wad lad ka jingsumar shano shano ruh, ym don lad ym don jaka. Da ba shu ïoh wan ïa thied na dukan jong i, kata ka mut ka khmat jong i ka khuid phar na kaba leh ïa i. Te mynta i la long pynban nongkham briew ba paka. Bad ka sap shna dawai ka jong i ruh ka don. Ka dawai khem kaba bit ba ym pyntyrsaiñ na ki thied, kaba treikam ha ka dawai ka jingba shna ma i ruh. Kum phniang bad thnam beit na pohding ka rah. Ka mut ka hoit hapoh kjat. Tang ba la pynmlien ban buh ha ïing ïa ka dawai. Ka mut ka shu tah da ka dawai tang ka snieh ruh ym khoh. Kata ka jingai guarantee ma i ïa ka ding. Bad shu shna tang ban pyndonkam beit u paidbah, hynrei ym donkam ka sliew pyrsad ïa ka ding. Namar ka ding shna briew mo. La shu shna beit ka dawai ban pyndonkam paidbah baroh u nongïathied. Ba ïa kum kano kano ka jingpang ruh kaba long lut kata ka dawai kyllan ka jong i. Te ki sakhi ruh ki duna hangne, u bat lum ba heh tam ban bah ïa ki nongïawan ïashim bynta ruh um poi re. U dei para jong kane hi bym don snieh kpoh, nang i lut ka nalang ka not ka tor shapoh. Te tang ba um poi ruh poi kane ka hynmen jong u. Te kane ruh ka la shah ha ka jingmynsaw hi. Te to baroh ka ïing jong phi ki long kmie ki long kpa ki ba don lang ha kane. Ka Ka mut ka jingpang mar synseng na kpoh u Blei la buh u baroh. Te ka dawai ba shna mi ka dei ka dawai suh jungdong. Ka ban pyntngen ïa ka met bad ka maw ruh. Shibun ka mih. Ki mut u sla jong u dei jyrhoh kane ïa pynhiar ne. Ka long kumno ka ïa ñion met ka mrad ruh. Ïa pyndih ïa pynkylan da utu u sla uba phi la dung da ka um jong u khlem. Katu tang 5 minit ka la wan. I khunlung ruh ka mut ki khishit thung shrut ïing permit ki khishit. Kheit tu u sla ka mut ïa tyllit ïa khem ka um jong u nata ka mut ïa pyndih ïa pynsum da katu hi 5 minit ka la wan. I khunlung ruh ïa une pat u soh ba sam symbai mynta ka mut ïa shna dawai suh jungdong. Mar kane ka dawai ka kane ka suh jungdong mar synseng na kpoh u Blei la buh u baroh. Shibun kiba kha khon na kha khon phylla kaei kaba pynjot ka dei ka suh jungdong. Mo ka suh jungdong kaba len ïa lade kaba shna jingpang thungpong ruh katu. Kaba shna kine ki custom da me ar ne maka. Hynrei ka len ruh ïa lade. Mo hynrei da ba nong no kaba don da kyrteng ka jong ka. Kaba lieh kaba ïong kaba saw kaba stem. Mo saw kyrteng ka shong ïa ki thied ba tang ban tip ïa ka jing ïa kyrteng pat ka jong ka. Kaba don maw ka don ar kyrteng kaba ym don ar. Mo kaba lieh kaba ïong ka dei kaba shong na ka liang pla khyllung ki kynthei. U rangbah pat de ka shong na ka nirbah. Te ka mut kaba stem pat kata naduh u blai pynjih u pait khlai khlai kane te kaba don maw bad kaba saw ka shong na u ksang. MeghalayaPost.news.